nongïalam ka HNYF Northern Region mynta ka sngi ki la pynbna paidbah ba ka seng HNYF ka la weng noh ïa u Bah Marcus Martin, uba dei ruh u Vice President jong ka HNYF Central Body, bad naduh mynta um dei shuh u dkhot ka seng. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Bah Alfred Malai, General Secretary ka HNYF, ha ka jingdon lang u Bah Hastings Lyngdoh, President ka seng, bad kiwei ki dkhot, u la pynpaw ba ka seng ka la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka HNYF Northern Region ha ka 14 tarik mynta u bnai. Hadien kata, ki nongïalam ka CEC ki la ïashong jingïalang ha ka 20 tarik ban ai bor ïa ki nongïalam jong ka HNYF Northern Region ban pynbna ba u Bah Marcus Martin, uba dei u President barim ka HNYF Northern Region bad u Vice President ka HNYF seng kmie, um don bynta shuh bad ka seng namar ba ka seng ka la lap ba u la ïaid lait na ki kyndon jong ka seng ba kum ki nongïalam ka seng kim shym la pynpaw. U Bah Alfred u la kyntu ruh ïa ki dkhot bad ki paidbah kiba la don jingïadei bad u Bah Marcus ba kim dei shuh ban pdiang ne ithuh ïa u kum u dkhot ne nongïalam jong ka HNYF. Kiei kiei kiba don jingïadei bad ka seng ki la lah ban ïakynduh bad ki nongïalam bathymmai, u la bynrap. Te mynta ka sngi ngi na ka liang ka HNYF Northern Region, ha ki jingdon lang jong ki dkhot jong ngi baroh khoit, EC member, bad ngi don ruh hangne President, nga kum u General Secretary, bad kumjuh ruh u Organizing Secretary, bad ba long ruh kum u Vice President bathymmai jong ka Central Body ba dang shu thung ad hoc. Te ngi kwah ban pynpaw hangne ha khmat jong phi ki paralok parajor ba na ka liang jong ka HNYF, hadien ba ki circle bapher bapher ki la kwah ban pynkylla ïa ka rukom treikam hapoh ka Northern Region, da ka jingnud jong ki, ka HNYF ka la ïoh ïa nongkitkam kiba thymmai. Te ngi ai khublei kyrpang ïa ki ba ki la ïa tynrong lang ïa ka kti kadiang ka mon jong ki na bynta ban wanrah ka jingpynkylla ïa nongkitkam bad kumjuh ruh ban shakri ïa ka them Ri Bhoi bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh khoit ka jylla jong ka Meghalaya. Te ngi don ruh ban pynsngew hangne khyndiat ha ba ïadei bad kane ka bynta ha kaba ngi la ïoh ïa nongkitkam bad kumjuh ruh ngi la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba pura jong ka HNYF ha ki sngi ba la dep ha ka 14 tarik jong u Nailur, ha kaba la long hapoh Umsning Auditorium. Te ngi ai khublei kyrpang ruh ïa baroh khoit ki dkhot kiba la shim bynta lang, kiba tynrong lang ïa kane ka khia ka shon. Bad kumjuh ruh ngi ai khublei kyrpang ïa kito ki briew kiba la don bynta lang bad ngi khlem da jer kyrteng, namar ba ki la don bynta haba pynbit pynbiang. Bad kumjuh ruh na ka bynta bapher bapher ha kaba ki la don bynta lang bad ngi kumno ba ngin kyntiew ïa ka seng HNYF. Te khublei shibun ïa phi baroh khoit khlem da ñiew kyrteng, ka jingïadon bynta lang jong phi naduh ki chief guest, ki guest of honour, nangta bad ki invitees bapher bapher bad ki sem bapher bapher kiba la wan ban shim bynta katei ka sngi. Te kumjuh ruh ngi kwah ban pynpaw hangne mynta ka sngi ka dei ka sngi ba kyrpang bad kaba ngi kwah ban pynsngew ha phi ki media bad ki nongpeit ïa kane ka khubor ba ka HNYF Central Body kaba la long ha ka sngi ba hynriew ba la lah te jong taïew, ka sngi Saitjaiñ, la shong ïa ka Central Executive Council. Te na ka liang jong ka Central Executive Council, hadien ba ka la peit pyrman bha, ka la shem ïa ki rukom treikam bad ki dkhot bapher bapher jong ka HNYF, haba ka la bishar bniah bha bin pa bin, ka la lap ba la don katto katne ki member kiba la ïaid lait ïa ka rukom treikam bad kiba la ïaid lait ïa ka rukom pynbha ïa ka seng, hynrei kim shym la ïaid beit katkum ki riti treikam jong ka. Kumta na ka liang jong ka CEC, Central Body HNYF, ka la ai bor ïa ngi, mynta ruh ka la long bynta kum shu ong noh, ngi la don bynta lang mo. Te ki la ai bor ïa ngi ban pynsngew ïa kane ka khubor ha ba ïadei bad ki nongkitkam kiba la ïaid lait na ka seng HNYF. Te katkum ka jingbishar bniah, katkum ka jingshim jong ki ha katei ka rai kaba la dep, ha ka sngi Saitjaiñ ba la dep, ki la lap ba uwei na ki dkhot jong ka HNYF ba long u nongtrei ba shyrham ha ki por kiba la dep, hooid im lah ban len, la ïaid, u la kyntiew ïa ka seng HNYF. Hynrei u la kata ruh namar ba ki don ki bynta kiba u la ïaid lait na ka seng, kim lah shuh ban pdiang ïa u. Kumta na ka liang jong ngi baroh khoit, na ka Northern Region bad kumjuh ruh na ka Central Body HNYF, ki la bthah ïa ngi ban pynsngew ïa kane ka khubor ba ka seng HNYF ryngkat bad ka Northern Region ka pynsngew paidbah ba naduh mynta ka sngi ngim lah shuh ban pdiang ïa i Bah Marcus Martin kum u dkhot jong ka HNYF. Lane na kino kino ki bynta ki post kiba i bat kum u Vice President ha Central Body bad kumjuh kum u dkhot hapoh ka seng HNYF. Te kane ka dei ka jingpynbna paidbah ba im don bynta shuh hangno hangno ruh, namar ba ka jingleh jong i, jingïaleh jong i na ka seng, te kumta ka seng kam lah shuh ban pdiang ïa i. Bad ngi sngew ruh ban kyrpad hangne ryngkat ka jingmynjur lang baroh khoit ba long lada don kino kino ki paralok ne kino kiba ithuh ithaw kiba dei bynta lang bad i haba dei bad ki kam seng ha ka por ba i bat kum u nongkitkam, ba kin sngewbha ban shim ïa kane ka bynta ba kin tip ba kim lah shuh ban dei kam bad i. Mynta ngi la don president ba thymmai, Bah Hastings Lyngdoh, ngi don Bah Tanbor Warjri kum i disciplinary secretary, ngi don ruh hangne i organizing secretary, iba dei ruh i ad hoc vice president jong Central Body, bad ngi don ruh i executive member. Te ngi kyntu kynpham ïa ki paralok parajor kiba dei kam ba nangne shakhmat sngewbha ban weng noh ïa katu ka jingdei jong phi ha kino kino ki bynta kiba dei bad i ïaid lyngba i Bah Kul haba dei bad ki kam ba dei bad ka seng HNYF. Te lada phi don kino kino ki bynta ba phi donkam ban pynïadei bad ngi ne ki kam ba ngi donkam jingïarap na ka liang jong ngi, ngi kyntu kynpham ïa phi ba phi lah ban wan shakhmat ban ïakynduh bad ngi ban ïamir jingmut na bynta ban tei bad ka ri bad jaitbynriew. Te tang nang kata hi na ka liang jong ngi, khublei shibun bad ngeit skhem ba kine baroh khoit ki long kiba bha na bynta ka imlang sahlang. Khublei shibun.